Hello, welcome back. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh hapoh ka channel jong nga. Te mynta ka sngi ngan wanrah ïa phi kawei ka akaw. Ka long ka akaw kaba best bad ka dor ruh kaba bit. Te zu. Ale mynta ngin ïa peit ïa kata ka akaw, kato ka bit em mo. Kino kino kiba kwah kin sa text ïa nga, kin sa comment ïa nga, lane kiba don Insta ki lah ban comment hapoh Insta. Te okay, ngin ym pynslem shuh ïa ka por. Okay, ngin ïa peit. Start to now. Let's go. Peit, ba pdiang ki kwah ïa ka level kaba hynñiew hynñiew, ka like haduh 18,000. Te okay. Kata ngin check sa ki riam. Ki riam, ki riam, ki riam. Oh bhai, la ibit sha dei. 4,000, 4,000, 4,000 ka akaw mo. Peit, peit, peit bha, peit bha kine ki fashion. Nangta to, la dep to. Ai sa ka khlieh to. Ai, ai shapoh, ai shapoh, ai shapoh. Tan. Oh, ap shuwa te no pat wan re. Para ba dang peit kine te mo, peit bha sa ki jai. Te. Ta. Kynthei ruh la i bun mo ka riam. Tangba level te la heh. 4,000 tyngka. Oh, nai pynslem mo comment thar thar. Te kine ki mask. Mask jayenge. Oh, nice. Wow, wow, wow. Sorry mo kite ba wan invite, ap ngan check bha ter ter ter. Okay, okay. Peit biang kite. Kine kim dei kite hajrong mane ki dei ki suit, kine kim dei ki suit mo. Te da don mano mano ba ibit ïa kane ka akaw sa comment thar thar beit mo, paralok comment thar thar. Kiba don ïa ka Instagram jong nga, text ïa nga, ka dor ka long 4,000 tyngka, dang duna mo khyndiat, tangba ym dei pat duna bun tang khyndiat. Namar ba ka level ruh heh, ka like ruh la bit hi, te ki aïu ki riam ruh ki la long dei shuh ruh ba dang duna peit. Ki la done, la done, la done, la done, okay. Okay, okay, wat, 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 shapoh. Nangta. Okay, te ki riam kynthei te leit thuh ïa. Ai ka juti. Juti, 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 juti. Wow, bhai. Akaw te la iler dei. La iler ne em akaw. Peit, uf, da ka bar. Peit tu ka emote. Kane lei dang shu ïoh spin. Dang mih shu mih kate. Te. Don mo emote tu ruh. Peit, uf, jingtough te. Nangta ka black eye balls. Ai, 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 ai. Te. Ush, la leh, ha, ha, ha. Okay, ai, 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 ai. Ta da pynslem dei. Pynslem. Tu wei te khlem ïoh duh. Oh, ba bun khlem ïoh duh kine, kine ki dei. Oh, kitu la ïoh duh. La bun mo emote ruh, emote ruh baler baler. Ki emote ruh dei baler baler sha. Okay. Oh, oh, oh. Tu ba wan hapoh ruby. Wah, bol ta do ka kum ong tu u ayu. Do de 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 thuka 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 tum. Don ar tylli. Asha. Don ar tylli. Ta. Kine khlaiñ medikit. Tu jingmareh. Ki pla. Oh, wai. Pla ruh baler sha do. Ka pla ruh baler baler sha. 4,000 mo paralok, 4,000 tyngka. Comment beit thar thar, nai pynslem, ïoh phin duh ïa kane ka akaw. Te leh bha, leh bha. Oh, oh. Okay, okay. Ki kali, ush, Lamborghini. Bapre. Nga te dei bym ju thied akaw re, da dei ba thied te la dei ban thied na nga. Tangba em ei. Nga te ngam thied akaw re mo, namar la don jong lade. Kino kino kiba kwah thied te sa. Ayu, to. Okay, ngin peit sa ki gun. Oh bhai, M4A1. Lawai. Okay. Oh, XMX. Groza. Okay, okay. Oh, le, le, le. FAMAS ruh la bit dei. Ish. Ta, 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 ta. Ai biang shapoh. Nangta, ish, M4A1. P-Rifle, my favorite gun. Ish. My favorite ka dei ka P-Rifle. Oh, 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 kane Woodpeckers. Ish, Woodpecker ruh la ima da. Oh, la sha la ne akaw dei. Peit jong nga te la bit hi ka dor 4,000 te. UMP P90. Oh, UMP. Oh, oh, MP5. MP40. Oh, P90. Thompson. Gun, oh, Victor dei. Ish, to shotgun, M10. La upgrade level 3. Peit, peit, peit. Shotgun. Oh, la wai la. Bun tylli la ki shotgun ruh. Ba la upgrade level 5 ruh ki don. Ah, wai. Ler sha, ler sha, ne ka ler sha. Comment thar thar. Wat ju pynslem. Wat ju pynslem. Peit ki respawn. Wat ju pynslem, wat ju pynslem ïa phin duwai. Te ki kti ruh la don, peit. Ki kti ruh la don. Te sa kai pat. Sa ka bom. Thum. Gloo wall. La bun tylli ki gloo ruh mo. La bun tylli. Te la bun tylli. Te okay. Mynta ngi ïa poi sha kine. Nga tharai phi la i ka Prime ruh la poi level 4. Te kino kino kiba kwah shim ïa kane ka account, sngewbha ban comment thar thar lane text ïa nga hapoh jong ka Instagram. Ka dor ka long 4000 tyngka, dang duna khyndiat mo. Ym dei re ba duna bun, tang khyndiat. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei baroh, ïa ki subscriber jong nga. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Okay, bye bye, love you all. Like, share, bad on button icon, subscribe. Khublei shibun.